Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U MLA jong ka Jowai Constituency u Bah Wailadmiki Shylla ha ka 30 tarik u Nohprah 2020 u la kular ban noh synñiang kumba 2,50,000 tyngka sha ka Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society na ka bynta ban maramot ïa ka kynroh jong ka madan Madiah Kmai Blai kaba shah ktah ha ka jingjur slap ha ki khyndiat bnai ba la dep. Une u MLA u la khlei ïa kane ka jingkular ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 158 snem jong u Woh Kiang Nangbah, u khlawait jong ka Ri Lum Jaiñtia, ïa kaba la pynlong da ka Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society ha ka sngi Balang jong ka taïew ha madan Madiah Kmai Blai. Nalor u MLA, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Daloi jong ka elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing, ki MDC ka JHADC kiba kynthup ïa u Bah Lakhon Dkhar, u Bah Brightstar Chyrmang, u Bah Oktomewot Lamin, bad kiwei kiwei. Bunsien ha u phai ïa ka jingïakhih lane ki thma. Bunsien ju kynmoi ïa ki syiem, ïa ki sordar, ïa ki daloi. Tang kham niar u ïoh i u khlawait u dei chah jied. U dei chah jied, kam da sñiaw phi ngam kro India chadien. Neibhah kam da sñiaw phi ïa jingtu jingkhana lyngkot na Vice President. Ïa ki history ïong Kiang Nangbah wa kamon hadien ka jingpynbit pynthut ïong ka sorkar phareng naduh wa buh ko ïa ki tax u pher u pher. Hei jooh i por, sdang ko pynbit pynthut ha ki kam niam kam rukom, ha ka synshar khadar. Kamon ha lyngba ka jingïachong pyrkhat ïong ki ha kita ki 12 daloi ki u dei chong ha lyngba ha kane ka madan. Ka wa da ïarai ki ïa u jied ïa u te u nongïalam ïong ki. Wei jied ki o lem to dukat wa jied don hi na pyrdi wa chong. Ka wa wan ha kata ka meeting. Hynrei da ong ki wa u wan u wan wa ïew ngam ha kata ka wah Syntu Ksiar. Wa ïew u rah ïa u te u phlang litang u te wa u ïalam ïa i. Te u da man skhiat u, u te u nongïalam wa da jied na bru ha Blai. Te man skhiat ko ka sngi u khro ïa i. Bunsien ju kynmoi ïa kita ki nongmihkhmat, ïa kita ki nongïalam ki u pher ki u pher ki wym toh na kani ka thaw ki ïong i. Hynrei u Kiang Nangbah toh lyngba na pyrdi ni ïong phi ni ïong nga. Sñiawbha myntu toh e u chim i kani ka sngi. Ka sngi ko pynkynteh hapoh i mynsiem ïong i. Bunsien waroh ïa ïeng i. Em kwah i ong i kwah i ïoh i ka change. Kwah i ïoh i ka jingkylla. Waroh waroh bai bunsien ngi da kdaw. Te u MLA ym hoi u. Te u MDC ym hoi u. U te u Chief Minister ym hoi u. U Prime Minister ym hoi u. Tang mylliñ i manda kdaw i toh, manda kdaw i ka wi ka kti shatai soo tylli toh sha i kdaw. Waroh kwah i ïoh i ka change. Tang mylliñ i toh ka change wan ka lyngba na i. Lym sdang na dang nga. Kamon u expect ka kiwi u sdang ki. Nga ka u MLA nga sa men mye ïoh. Neibhah em kam u wan ka da i ïa i. Te ne te daw in ne ka sngi. Toh man ko ka jingpynkynmaw, ka jingpynkyndeh mynsiem ïa i. Wa dang em choh chibun kita ki thma ki daw hap ïa leh. Khamtam ha ki imlang sahlang. Neibynta neibhah da ïoh katni naduh ka por warim. Kata ka raibi ha ka jaitbynriew ki ïong i. Ka wan naduh i por ïong u Kiang Nangbah ha wat da tip phi da sñiaw phi. Wa kamon ïa u da chah chet pun na ki bru ki ïong i. Pun na ki bru na pyrdi ïong nga ïong phi. Ki wa chah da chet ïa u khlawait ïong i u da ready u i dei mynsiem. Te wat haduh katni la nga ïoh ym kut ko kata. Te ba i leh haduh katni la nga ïoh ka atnot bichni para i ym kut ko. Bynta u daw hap i man ka u piang nang ba u ye u pynduh pyndam. Ye te i jingïasñiaw, ïa chon ïa bichni ïa wi pa wi ïong para Jaintia ïong i. Khnang u man kani ka ri Jaintia ïong i ka chong suk chong saiñ ba ko u pynduh pyndam.